Ka ne ka dei ka krowok kobor ne ka jing tho na upper senang ba jong ka VP uba Arden Milar Basaimon da ka ba upan sono rem kumne haka ne ka jing tho jong u baru long kumne ki don arjat ki brio ki bangila ban syam ki brio ki bislur ban le iya ka babha bat ki brio ki bislur ban le iya ka basniu ha papet iya ki bale iya ka basniu te i kumba amdon ke jing ne jing ting ai kan ba ban le ye ka babhapan i kumba ka bamla long suda ngidai ban kan mau ba ka babhate ka babha bat ka hoki kan ye rasong ha ka bukut kan he ka dei ka jing tho no persong ba jong ka wipi ka ba uladon slendat ban phalang ha kan ne ka jing tho jong u na ka mata ka ri bat ka jai bru jongi borok ka we khub la shibon